kan nu ngadap daga jingkemen habang yok kum kani kalat ka buksiar hagaba ban keren ini ka khtin ka jonglei na ka por shakawe ka por namar banga sngot hu kani ka khtin ka jonglei kalong ka badon bor ka baim ka balak ban perkelandur ini ka jim ka jengab ka jongping kalam kani ka khtin ka jonglei nginom la ban im ka ta ka jim ka balong shaka ta ka jim khristan hagani ka berthai ka bamanga mapi ka bangi im namar ba ujisu ong nginom im tang do ukpu ndai ka khtin baro ka bami no na kristur jong oblei ban sngot hu bangi don kam shisha gani ka khtin ka jonglei na ka we ka por bat shakawe ka por nang ya ilong kita gi bru gi ba thrang gi basliang gi ban pulei ka khtin jonglei gi ban sngap barabor ka hubor ka jonglei namar ba kat ba phidang pulei ka khtin jonglei kat ba phidang sngap ka khtin jonglei pin sngot hu ba kanang san ka jinglom sem su pinang rama pin sngot hu ya ka jing shakri mo ka diga jim kristan ka jongpi hagaba pinang la ro ban long ka jingr khunam ta ki ve pat ki sem kolor bat om tang kum ta hagaba pin la ro ban ya shaprang ban ai ka jing shkri ka best tam ka bahatam nam ta jong Jesus Christ ka khtin ka jonglei ka banga kwa ban keren chipi ka sngi sti upol of sol shaki nongrom ka lonong berkong gat khot ka ba nangkong upol ushkri Jesus Christ ya ubala khot ban long apostol bala penkerpang syaga gospel ublei kani gede ke siti ke ba upol utho syaga balang ka badon hanong rom bat kani gede ke khot ke ban kong ke ba upol upin itho ilade khnang ba ki ni ki breu ki parab ngai ki badon nakin sngot ho ba upol odai ushkri ujong ublei bat ke ban kong hangni yu i galong ba upol upin itho ilade syaga ni ka balang hanong rom daga ba ong upol ushkri Jesus Christ ke ban kong hangni ong ba upol ushkri jong Jesus Christ kena makini ki beru kin sngot ho ba umne udai ushkri jong Jesus Christ namar ba kiliyo i ki kam gi jong u ya ga jingalap ka jong u kila sngot ho bat ka banga sngot na hangni galong ba upol usngot ho ilade haba ukam ilade ba ulong ushkri jong Jesus Christ usngot ho ilade ba ula ai shisha ta ga jishkri ki ba bestam ko ba hatam namta ka gospel ga jong Jesus Christ ta ga hima ga jong blai usngo thu ba ulong shisha uskri ujong ublai haba ukam mildi ba ulong uskri usngo thu ya ga kam shakri uyalap ga gospel uhikai ga mitsem gi bakodor udwai nem ta gi bapang ga bestom bat gi khia bat haba uong bang ba ma ulong ta shakri jong Jesus Christ usngo thu bat nakat gi kam ga jong gi bapa shibar ba ulong sha ta uskri ujong Jesus Christ bat kebaar kalong keba uang ya keba ulakhot ya keba lakhot manlong apostol bat lakhot ro ya upol manlong apostol ujong Jesus Christ utau mo special messenger unawan ra mo utau nong ra kata khobor mo keba karpang ke jong Jesus Christ ke gospel jong Jesus Christ shaki we pat ke metsem ki bakoror khamtam shaki jintil shaki ke jim ke jingab ke jongpi bat keba la heni keba upol wong kalong ba pol ong ni bala penkerpang syaga gospel ublai kani gede ke basngot tuna ado kata-kata ke ba pol ong ilade lene ukam ilade ong ba la penkerpang ilade namta ke gospel ke jong ublai bat ngiyo i ba pol penkerpang shail de daga ktin english ka ong set apart ka bumut ba uklem le shu yenu ga kam ula trebe tang ya kani ga kam yalam ula fokus betang hari ke kam yalam ke kam hikai gini ke gospel ke jong Jesus Christ bat upken ria no na ki ba long ke jim toy ni ke jim ju upken ria no bat upen kerpang ilade tang nam ta ke gospel ke jong Jesus Christ bat upol hiru wong yang ai ke ban im kalong ukris bat ke ban yap kalong ke jim toy ban im kalong ye u ba un im nam ta Jesus Christ ba un yalap ke gospel jong Jesus Christ ba un phla barbor ya ke kerteng jong Jesus Christ bat ban yap kalong ke jing toy bat upol wong ba ki gi balong ke jing toy na ke jing nga ya kita nga khain syndrome no bat kata ke de ke jing pen kerpang ju nam ta ke gospel ke jong ublai ke gospel ke jong Jesus Christ bat na kata daw open tip shege ga balang hanong rom mo ka ba interview shele de ka ba ong ba nga manga bala pen kerpang ya ke shege ga gospel jong Jesus Christ ngala ken ria lut ne ki ge baro bat gani gede kaba ublei ukwa yang ai phiro bengin sngot ho kam dei yang ai phi bengin shu kamil de bangilong ki khristan bangilong ki shikri ki jong blei rekat baki kampat ki long kumboi kat bagajing impat ki long kumboi rei ublei ukwa yang ai phi bengin sngot ho shisha ka ban kongolong bangilong ngilong shisha ta ki shikri ki jong Jesus Christ hato philong ni em ta ki shikri ki jong Jesus Christ
Lada manga ma pingilong ki skri jong Jesus Christ bat ngi flash ki we bingilong ki taki skri jong Jesus Christ bat ka ega kam ka bangile ka ega bangi pen paus ka perthai ka ega bangile menta ka ka por ka ba manga ma phi ka bangidang im ngi ai ni em ta ka jing skri ka ba pdiang mun khmat jong blai ngi ai ni em ta ka jing skri haba ublei upe chngas phi yo i bangi ai sha ta ka jing skri ka ba pdiang mun khmat jong ngi lap ni em ka gospel ka jong Jesus Christ daga bangi yang hanu ka changi parta bat daga jinglong ka chim ka changa bat ka jong phi ngi le ne em hanu ka kam ka jong blai yo le se don apdeng ju pi pe ni video manta phi ju kam le de ba philong ki khristan phi ju kam le de ba philong ki ta ki skri ki jong blai kat ba ga ji im jong phi par klong kum boi regene ka khot yang ai phi ba habangi ong le de ba habangi kam le de bangi long ki khristan kadero ingai phi bangin age ji shikri ka ba hatam nam ta ga gospel ga jong Jesus bat ngi deban singot hu ba ublei ula khot yang ai phi bangin long ki ta ki shikri gi jong Jesus upol wang ne ya ubala khot ban long apostol usngot hu ega jing khot ga jong blei yani ga ji im ga jong bat upen tip sin ga balang anong rom namta junga bat jong phi ngi singot hu nem ba la khot yang ai phi sin ga kam jing shikri shigani ga kam ha ga bangin le shaprang nyai be shaprang ban pendep ya ga gospel ga jong Jesus Christ larangim singot hu ba la khot yang ai phi da ublei inom la ban pendep ro ya ta ga plan ga jong blei inom la ban pendep da lele ro em ya ta ga jing thmu ya ga ba ublei ulabo ani ga donut ga jinga bar ga jong phi upol ong ya u Timothy na ga sti ga ba ar shu Timothy lo man kong upol ong ba la pen im mo la pen im yingi ga jinga e ba la khot yang ai phi daga ta ga jing khot ga ba khot om kat kum ga jingle junga jpin re kat kum ga jinga e ga jong Jesus Christ bat kat kum ga jing thmu ga jong Jesus Christ la khot yang ai phi ye ga bangilong gi skri gi jong ble kat kum ga jinga e ga jong bat kat kum ga jing thmu ga jong bat ka de yang ai phi bin pendep ya ta ga jing khot bangin nyai be chaprang ban pendep ta ga jing khot la dangi sngot hu e ga ta bat ka ni ga khtin ga juble ga khot yang ai phi bangi de ban sngot hu bangilong chi ta ga ta ga skri gi jong ble bat ka ba khat do hang ning e ga long ba ngidan kam ban sngot hu kumba upol sngot hu kumba upol ule upin kerpang ialade nem ta ga gospel jong Jesus Christ hatu manga ma phingi pen kerpang ni em ialade shaga gospel ga jong Jesus Christ yo le singi pen khle bat ki ai ki jungan ka parthai yo le se ka parthai ru ne shaga kam jong ble ru ne la rangi dang im gupta mut ba ngimpat pen kerpang ialade ngimpat sedapat ialade shaga kam ga jong Jesus Christ mo shaga kam ga jong ble bat ngidon kam ban pen kerpang ialade ngidon kam ban khindo no mo ila ga jong jing im ban ba ila ga jong ding phna bat ban bod u Jesus Christ ngidon kam ban khindo ya kano gunu ga balong ga jimun toy ha de jim jangas pi bangin khenchen room no kumbo pol khain bat ngideban ong kumbo ong pol yanga ga bat im kalong u Christ bat ban yap kalong ga jimun toy ken kata ga de ga jip kerpang jaga de gospel ga jong Jesus Christ compare hado kan no thikamil ni ba philong ki khristan compare ayu philong ka balang ba pidon compare ka ei mo ka ba phile ladang ye khle bar kan ka berthai kabut ba ngimpat pen kerpang ialade shika gospel jong Jesus Christ bar kan ga de jing khot ya baro ba ka dei yang ai phi begin pen kerpang bhai ialade begin pen kerpang bhai ialade shika de jing khot ga ban yalap ga gospel ga jong Jesus Christ namara de pen kerpang ialade ublei un ai bor yang ai phi un pendap yang ai phi un penla yang ai phi un la ro ban shania yang ai phi haga bagin nyai shaprang ban yalap ga gospel ga jong Jesus Christ singot hu ba philong gi skri gi jong Jesus Christ bat singot hu ba ya phila khot do Jesus Christ bat pen kerpang barbor shaga gospel ga jong Jesus Christ ublen gar